Kata ka Megre constituency kaba ki paidbah ki sa jied MLA thymmai sa tang khyndiat sngi, ka don 32,254 ngut ki nongthep vote kiban sa leit sha ki jaka thep vote ha ka sngi thep vote, kata ka 13 tarik u Naiwieng 2024. Katkum ka jingkheiñ kaba la ai da ka ophis u Chief Electoral Officer lane u CEO ka jylla, la ong ba na ki 32,254 ngut ki nongthep vote, ka Gambegre constituency ka don 16,331 ngut ki nongthep vote shynrang bad 15,923 ngut ki nongthep vote kynthei. Ki don 993 ngut ki nongthep vote kiba dang khie samla, 64 ngut kiba la noh rta sha ka jinglong tymmen bad 100 ngut kiba don ka jingduna dkhot met. Ka Gambegre constituency kaba hap ha West Garo Hills District bad kaba jngai tang kumba 23 kilometer na sor Tura, ka don 51 tylli ki jaka thep vote. Na pdeng kine, 31 tylli ki jaka thep vote ki dei kiba don jingma. Kin don ar tylli ki jaka thep vote kiba tip kum ki model polling station bad kawei ka jaka thep vote kaba sa pynïaid tang da ki kynthei ha ka sngi thep vote. Haba kylli shaphang ki kor thep vote, u CEO u la ong ba ka jingpynbiang ki kor thep vote ka long, ki balloting unit ki don 110 tylli, ki controlling unit ki don 110 tylli bad ki VVPAT ki don 110 tylli. Ki don ruh ki kor thep vote kiba la pynkhreh kum ka jingpynap lypa. Haba kylli shaphang ka jingpynbiang ïa ki pulit pahara ha ki jaka thep vote, u CEO u la ong ba ka jingpynkhreh ïa ki pulit pahara ka la don lypa khnang ban pynlong ka jingthep vote kaba khuid kaba suba bad kaba ïaid beit ïa ryntih hapdeng ka jinglong jingman kaba suk kaba saiñ. Ïa kane u sa pyntip biang kham hadien ha kaba ïadei bad ka jingdonkam ïa ki pulit pahara, khamtam ki pulit Central Armed Police Force lane CAPF. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ka Election Commission of India lane ka ECI ka la pynbna ïa ka tarik ban pynlong ïa ka MLA shiteng samoi ha ka Gambegre constituency jong ka West Garo Hills District. Ka jingthep vote hapoh ka Gambegre constituency ka long 13 tarik bad ka jingñiew ïa ki vote ka dei ha 23 tarik u Naiwieng 2024. Ka tarik ban pynbna ïa ka election ka dei ha ka 18 tarik u Risaw. Ka tarik khatduh ban thep kyrteng kan dei ka 25 tarik u Risaw. Ka tarik ban weng kyrteng kan dei ka 30 tarik u Risaw. Kum ba shu pynkynmaw ba ïa ka election shiteng samoi ha ka Gambegre constituency la pynlong namar ka jingïehnohkam jong u MLA ka seng Congress u Saleng A Sangma hadien ba u la shah jied kum u MP Lok Sabha ka Tura. Ha kaba ïadei bad ki kyrtong pat, ka NPP ka la pynïeng ïa u kurim u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ka Mehtab Chandee A Sangma. Ka TMC ka la pynïeng da ka MDC ka Sadhiarani M Sangma, kaba dei kurim jong u MLA barim u Zenith M Sangma. Bad ka seng Congress ka lah ban pynïeng da u Jingjang M Marak, uba dei u paralok uba ïajan bha bad u MP ka Tura u Saleng A Sangma.